la thaw ïa ki District Council, la pynmih ïa ki District Council lyngba kata ka khyrnit kaba khathynriew. Kaei ka kamram jong ka District Council? Ka long ban pynskhem ïa kata ka jinglong kyrpang ka jong ngi kum ka jaitbynriew. Kumba nga la dep ban batai mynne nyngkong, naduh ka rukom bat thyndong bat shyiap, naduh ka rukom synshar shnong synshar thaw, naduh ka rukom im, ka culture ka jong ngi, ka dustur ka jong ngi. Hynrei jia aïu? Kaei kaba ngi lap ha kine ki sngi kiba mynta? Kaba sngewsih, ka District Council ka la long pynban ka jaka kaba pynpait shnong pynpait thaw, mushlia ïa ki kam ki bym dei ban mushlia, don bynta ha kaban pynduh noh ïa ka hok ka jong u paidbah. Ngi hap ban sngewthuh ïa kaei kaba ka District Council ka dei ban leh. Ngi te ngim don por ban ïa wanrah dirty tricks, ngin kren beit tang ïa ka jingshisha. Namar ha ngi ka politics ka dei ka kam kaba kyntang, ka politics ka dei ka saiñdur ka jong U Blei. Ha ka Voice of the People Party ym don jaka ïa ka thok ka shukor, ka pynkhmih paidbah, ka pynshni briew, ka bamsap, kan ym don jaka ha ka Voice of the People Party. Namar ngi sngewthuh ba kane ka dei ka kam kaba kyntang kaba U Blei u la khot ïa ngi ba ngin shakri ïa ka jaitbynriew ko ki paidbah. Namar kata nga ïawer ïa ki paidbah jong ka ri, ïa ka jaitbynriew baroh kawei, ïa ngin bteng ha kane ka lynti kaba ngi la ïaid naduh kane ka MP election. Ka jingkyrmen ïa ka jaitbynriew bad ïa ka jylla hi baroh kawei ka shong sa tang ha ka Voice of the People Party. Ngi don ka jingthrang, ngi don ka jingsliang ban ai ka jingshakri, ban wanrah sa shisien ïa kata ka lawei kaba phyrnai, ban wanrah sa shisien ïa ka burom na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga sngewrem haba nga peit ïa ka jaitbynriew ka jong ngi ha kine ki sngi kiba mynta. Namar ngi la kylla long ka jaitbynriew kaba jem tam na pdeng ki jaitbynriew baroh ha ka ri India. Balei? Namar ba ngi ïoh ïa kita ki nongsynshar ki bym don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka jaitbynriew.